Ka jingkular ka TMC na ka bynta ka Meghalaya. Ka jingpynthikna ïa ka lawei ba phyrnai. Yn ai jingïarap 12,000 tyngka shi snem sha man la ki longïing jong ki khynnah kiba pule ha ki skul sorkar. Namar kata, ka TMC kan ai 1 lak tylli ki laptop sha baroh ki higher secondary bad ki khynnah pule college ban kyrshan ïa ka pule puthi kaba mynta. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. Ka don ka jingpluh ding kaba shyrkhei mynta dang step phyrngap ha ka shnong Mawlam kaba don ha Pynursla, haba kawei ka ïing shong briew ka la ingkhong khat na ka jingtrei jubor jong ka ding. Ha katei ka jingjia u kpa jong ka ïing lem bad lai ngut ki khun ki la duh ei ïa la ka jingim. La ithuh da u Bah Itan Tangsong uba don kumba 45 snem ka rta, u la khlad ha katei ka jingpluh ding ha ryngkat bad lai ngut ki khun jong u, ba kynthup ïa ar ngut ki khun shynrang, uwei na kiba ïap u dei u Killer Khongkhynñian uba 10 snem ka rta, u Bhaman Khongkhynñian uba 6 snem ka rta bad ka Ilimai Khongkhynñian kaba dang 4 snem ka rta. Ka kmie jong katei ka ïing ka la lait na ka jingjia ba sngewsih namar ba kam shym don lang satia ha katei ka ïing ha katei ka miet, ong ka khubor. La ithuh ba ka jingpluh jong ka ïing ka dei na ka jingpur jong ka ding na ka dpei jong ka ïing. Halo. Uff, kane kane te leh.